Ka Salm kaba lai. Ka Salm u David mynba u la phet ïap na u Absalom u khun jong u. A Trai, katno ki la man bun ki nongïaleh pyrshah jong ngi. Ki bun kita kiba ïeng ïaleh ïa nga. Ki don shibun kiba ong shaphang ka mynsiem jong nga, ym don ka jingïarap ïa u ha U Blei. Selah. Hynrei ma me A Trai me long ka stieh baroh sawdong ïa nga, ka burom jong nga bad uba kyntiew ïa ka khlieh jong nga. Nga kyang ha U Trai da la ka ktien, u te u pynphai ktien ïa nga na u lum ba kyntang jong u. Selah. Nga la thiah bad nga la ïohthiah, nga la peit naba U Trai u kyrshan ïa nga. Ngan ym sheptieng ïa ki 10,000 ki briew kiba la ïeng ïaleh ïa nga baroh sawdong. To ïeng A Trai, to pynim ïa nga, A U Blei jong nga, naba me la thap ïa ki nongshun jong nga baroh ha ka rengngap. Me la pynkheiñ ïa ki bniat jong ki bymman. Ka jingpynim ka jong U Trai, ka jingkyrkhu jong me to kan long ha ki briew jong me. Selah.